Latip ya kajala mikhala jungi kajala babun ke Kristan. Latip ru ya kajaj benriu khasi jungi kajaj benriu tiple. Kasensar ka khadar kadai kabra sandur da ublei. Ngap ya kane kacing bersai jong uba aden milar basaya moj u presiden barang ba jong ka parti WPP. Sapang kasensar ka khadar ka bakhoj. Pathakan no rem la seng ya ka parti WPP. Ai kapur jung pi ban pej kan ike buju hadu bakut kenang mapen sutu sapang kata kasen syar ka kadar ka bakut ha kan ike jaj bendu kasi jungi Ani kasen syar ka kadar kam dei ka kam kai ku ong manu kam dei ka kam chakria hem hangi ka dei ka kam ka bakentang ka dei ka kam ka bakentang ka bodoni ka jing kitkli bangin pinyo homnong shongshong ya ka jing shngan ya ka jing sok ya ka bit ka piang ha ka kamai ka kaji ha ka jing renti ka jing teli ka jing long itnat kong ka jet ru ka ta ka dei ka bangingi i bangi snoto ba ka ta ka sinshar ka kadar ka bu blei ulo sandur ka dei belong kumta badan ai ka teng ye ka ni ka party ka voice of the people party namar ka don ka ta ka jing sawa keleng ye ka jing angut je upat ba Bandan manu banyarap yiki. Makan wan ke jingkala. Hagan ni ri ka ba i kaji. Ila rai ba ila seng ye kan mar kata. Ila khot ka teng. Ya gani ka party thamai. Ka seng san party ka ba thamai. Da ka voice of the people party. But nim le rai lu banya thu shiga jet riu. Ila rai ban seng ye gani ka party hagan nongrem play. Nis nu thu haban ni ong kan nongrem play. Namar ni tem bari ublei ubala pelong ya ka sinshar ka khara. Dei ublei ubala bo baik bo renti bagan don ka sinshar ka khara hapring ukun benri. Ublei hobo bo ya ka sinshar ka khara. Uda bo ru ya ki kendon ki ba biang. Kumno bagan ka sinshar ka khara ka deban lo. Ki ba kumno ki pri ki ba deban shong ka ket ban bishar ban sinshar ya uli upatlang ujomu. Kamdei ka basyumi na ubri. Mereka deka sandur ka jomplay. Para ublay kani tang kaway ka nongrim. Baka ka nongrim kalau ka nongrim jom ka hop. Para banga ngayo ban lum ban lang ban ti ban wati ka tunray ka tmay jom ka jet ban ri. Ngasno kemen ban tip. Banga wan na ka jet ri kasi. Ka jet ri ka bangit bangi wan syang ka pertay ban kamay ka hop. Ban tip shushu bayar sinshar kadar kasi la sandur daga niam ke rukom kala jon kataga niam ke rukom bantang yaki jat bakin longs im bakin sinshar yau kun haja bapa kataga sinshar kasi kalong bahak laju pinis rim yaki tiki dorbar kasi kum ki dorbar break ba amla ban syukran mari mata bangren thala thalen hakita ki dorbar Dei tan ki krin ki kintin ki ato ki kintin ki basyongnya ki kintin ki bahak ki kintin ki badon ya tor ki balak bandon ban ya don benta hak ka tor oh es no sarong habang tip ya kata ka tmei bang no si ru habang pet pat shiga ni juk ka bagi imenta nami isu ya kata ka hop nami isu ya kata ka jinglong ka baidon akor ka baidong Riuplay, hakita ki dorma. Pun ki dorma ki bisulit dompo. Upat pa umyola ban pen snow. Ya ka ay kabudon ban pen snow. Teng ka dorma ka syong tang hapring ki nong penyak kaktu ka nengot. Bak kaktu kan ni ki ba tila bu lupa bagin syumen jur be ya ka ay ki bagini ki banang ni ki kren. Kamdang syuk kata ka dorma pat ba ka bashisha ni ka dorma play. Hanggang askutu mo pleng kung ka jet riu gila pakalaliti. Bana mga pedro na presyang ban ngam ban snotu yaka ka sinsyar ka kadal ka ublay ulabu. Bana mga puli ka Bible na siyam ka syay kumasyay ka sini kata ka dul ka dar baka jingong jong ka sinsyar ka kadal ka madibandan hapade ukun penri. Ini nomor kata tahu ke yang bagi seng nongrim dia kali ke party agar nongrim play. Nomor hangi kali ke sinsyar ke kadar
Kami ke kam kai ku ong manu manu. Kami ke kam jakria. Hangi ke kam ke bekentang. Kali ke kam ke bekentang. Kemudian ni ke jing kit klit. Bangin pinyo hong nong shong shong. Ya ke jing shngan. Ya ke jing sok. Ya ke pit ke piang ha ke kamai ke kaji. Ha ke jing renti ke jing teli ke jing long itnat. Kung ka jet rin. Kata ka day ka bangingi iba ni snoto. Ba kata ka sinshar ka kadar ka bu play ulo sandur ka di belum kumta. Day naman kata ka daw. Habala tungi kis iem. Bu play ulo mahami kita kinong sinshar. Lingba Moses. Larapi puli. Aga kitab Exodus. Kalanong ka alpamay. Kalkot ka upra. Nanga pipuli aga kitab Deuteronomy. Kalanong ka kanriyo. Kalkot ka katkanay. Kumno kita ki batay. Ya kata ka sinsya ka kala. Ublay ulamaham. Ya ki nang sinsya jugi kon Israel lingba Moses. Wang mewat pinkenriang ya kajing bisha. Mewat nyaw silyang kmat. Mewat bamsap. Nabaga bamsap kapenak la no ya ka kmat jugi bastap. Baka penkelator ya ka tin jugi bahop. Kang ya ka hop. Balik ka hop him and shakwi.